Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingpuson kaba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un da kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka por ba ngin da mad ïa ka jingkyrkhu jong u. Ka jingpuson ha kane ka por ka long shaphang ka jingmap. Ngan pule hapdeng jong ngi na ka Gospel kaba katkum u Markos, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 25. Ki ktien kiba don ha ka ki ong kumne: Haba phi da ïeng kyrpad ruh, to ïa map, lada phi bat sngewsih ïano ïano ruh, ba U Kpa jong phi uba ha bneng un map ïa phi na ki ryngkang jong phi. U Jisu u la batai shai hangne ba ngi dei ban long kiba ïa map. Lada ngim pat map ïa kiwei pat, kaba mut ba ngi ruh ngim pat ïoh ïa ka jingmap na U Blei. Lada ngim don ïa ka jingïamap para briew, U Blei ruh un ym sngap ïa ka jingduwai jong ngi. Kata ka mut ba ngin ym ïoh ïa ka jubab na U Blei ïa kita ki jingduwai jong ngi. U Jisu u ong ha ka Gospel kaba katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14 bad kaba 15. U ong, naba lada phi map ïa ki briew ïa ka ryngkang jong ki, U Kpa jong phi uba ha bneng un map ruh ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi ruh un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Ngi lah ban ïohi ïa ka jingïeit bad ïa ka jingisynei kaba wan sha ngi lyngba ka jingmap ei ka jong u. Bad kumta U Blei u kwah ïa ngi ruh ba ngin pynïar ïa kata kajuh ka jingïeit bad ka jingisynei kaba U Blei u la leh ïa ngi sha kiwei pat. U Paul ha ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 2 u ong: Bad la nga don ka jingïathuhlypa, bad nga shemphang ïa ka jingmaïan baroh bad ïa ka jingtip baroh, bad la nga don ruh ïa ka jingngeit baroh katban pynkynriah noh ïa ki lum, haba ngam don ka jingïeit, ngam long ei ei ruh em. Ha ka Gospel kaba katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21, U Jisu u ïathuh ïa ka pharshi shaphang uwei u syiem uba don ïa u shakri jong u, uba la shah ram 10,000 ki talent. U syiem u la rai ban pynshitom ïa u ba u dei ban siew ban pynkloi noh ïa kata ka ram kaba la shah ha u. Uta u shakri u la kyrpad ïa u syiem ba un ïaishah bad u. U syiem ruh haba u la peit ïa u u la isynei. Kumta u la rai ban map noh ïa u na kata ka ram baroh, bad u la pyllait noh ïa u. Haba uta u shakri u la mih noh shabar, te u la ïashem bad uwei pat u para shakri uba la shah ram ha u 100 suka. U la hukum ïa u ba u dei ban siew noh ïa ki pisa ka jong u. Uta u para shakri u la kyrpad da kaba dem rit ba un ïaishah ïa u. Hynrei u la leit bret noh pynban ïa u sha ka ïing byndi, tad haduh ba un siew ïa kata ka ram. Kumta kita kiwei pat ki shakri ki la ïohi ïa kata, ki la ïasngewsih bad ki la ïaleit ban ïathuh ha u kynrad jong ki. Kumta u kynrad u la khot ïa uta u shakri bad u la ong ha u, Me u shakri bymman, ïa kata baroh nga la map ïa me naba me la kyrpad ïa nga. Kam dei ba me ruh men isynei ïa u para shakri jong me, kumba nga nga la isynei ïa me? Kumta u la ai noh ïa u ha kita ki nongpynshitom, tad haduh ba un da siew noh ïa ka ram ka jong u baroh. Kane namar kata ka long ka jingmaham ïa ngi ba lada ngim map ïa kiwei pat, U Trai ruh un kyntait ban map ïa ngi. Ngi kynmaw ïa ka Gladys Staines kaba la duh noh ïa u lok jong ka lem bad ki khun ka jong ka arngut, kiba la shah thang im hapoh ka kali ka jong ki ha kita ki riewshit niam Hindu ha Orissa, kaba la jia ha ka 23 tarik jong u bnai January jong ka snem 1999. Haba la kylli ïa ka, kaei ka jingsngew ka jong ka ïa kita ki nongshun kiba la leh kat ïa kata ka kam ha ka jingim ka jong ka, ka Gladys Staines ka la jubab ba ka la map ïa ki. Ka la map ïa ki. Ka daw ba ka la lah ban map ïa kiba kat kita ki riewsniew, ka dei namar ba ka la tip bad ba ka la ïoh mad ïa kata ka jingmap ei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ka. Ki para bangeit ba ïeit, ngi dei namar kata ban duwai ba U Blei un map ïa ngi na ki pop bad ki ryngkang ki jong ngi baroh. Ai ba ngi ruh ngin pynïar ïa kata ka jingmap ka jong U Blei sha kiwei pat. Ai ba ngin pynïoh ïa lade ïa kata ka bor jong ka jingïeit bad ïa ka jingisynei. Kam pher la katno katno sien ruh ba ngin map ïa kita kiba la leh sniew ïa ngi, ïa kita kiba la leh palat ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei un da kyrkhu ïa kane ka jingpuson ka jong ngi ha kane ka por. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A Trai, ngi ainguh ïa me ba me la kren hapdeng jong ngi ïa ka jingmap, ka jingmap ïa kaba me la tyrwa bad ba me la map ei ïa ngi na ki pop ki jong ngi baroh. To isynei bad ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka bor ba ngin lah ban map ruh ïa kita baroh kiba la leh sniew ïa ngi. Ai bor ruh ba ngin lah ban ïeit bad ba ngin lah ban leh isynei ïa kiwei pat. Kam pher katno katno sien ïa kiba ki la leh sniew ïa ngi. Kyrkhu ïa kane ka por, kyrkhu ruh ïa kane ka sngi baroh shi sngi. Ïalam ïa ngi ba ngin ïohsngew ba me don ryngkat lem bad ngi, bad me ïalam beit ïa ngi ha kane ka sngi bad kumjuh ki por ka jingim ka jong ngi baroh. Ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, mynta bad shaduh kiba bymjukut ruh. Amen. U Blei un da kyrkhu ïa ngi. U Blei un da ïalam ïa ngi ïa kane ka sngi baroh kawei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Wes. Tu ka bynta kong nga long nan.